kublai ya pi baro kamat puson gabangan aya pi menta galong jong gasni utrai la ya kabakan nyo haga gospel gaba menta gasni ngin shem hagi ar benta haga benta ga banengkong haga ba ubreu ula lap ya kaspa ula lap ya to maulanai bar kata ga jinglap ga jingu ya kata gaspa ya maulanai ka kham krau bania ki baro ka ba maudan kum ta ula dilut bat dalai banthet ya kene ga jaka ula lai banyo ya kene kaspa haga benta ga ba bat ka ba kren sa phang jong ga jing bishar khado te mentangin pa ja ga benta ga banengkong haga ba kene ga jingwa ga jing shem ka phalang yang iwe piwe haga ba hot haga ni ka farsi kade tang ka farsi ka ba uni ubreu lalap dia kata kaspa bat ula dilut baro dai ai na ka benta ka jonga ka jongpi ka ba jisu kwa banikai yanga pada pi kalong habangi lap ya kata kaspa ai gani kaspa kade Yesus Kristus kai gani kaspa kade Yesus Kristus te kumta ya kene ru ka ba ngin lap ngin shem ru ka ba kumno ba Yesus kwa banikai yang ngiru ngide banwa dia ka sisya te ki cingkeli kalong ka ai gani ki sisya na gospel jong Yohanes kalong ka bakat pra kad khot ka ba lai pra ha ka ba Pilatus ulong ke ai ke sisya ka jubab jong ne ke sisya ngin lap ngin shem na ka gospel jong Yohanes kalong ka bakat saw kad khot ka ba ndriu ha ka ba Jisu ulong ngalong kalenti ngalong ke sisya bar ke jing im ti kum da Jisu ken udai kane ke sisya te haba Jisu udai kane sisya haba Jisu udai lanti ko Jisu udai gajing im kane kan Jisu kan udai kata kaspa ba na ka benta jongi ki Pakistan ki bangai ya haka ba Jisu ong tata pibot yang ya kane lanti kabot salah ban poi syat neng pin salah ban poi syat upah te bentangin kelibat haba Jisu lahi kai yang iwe piwe ya kane kapasi kamun ngiru ide ban war ken kum nengin wat kum nengin sem ya Jisu de lang ba ke jukuli ke tin jublek ku para bangai ku para Kristen baro hakani ke klimat ka ban menta kan ai pi ka mat pusan ya kata galanti ka ai kata galanti ka bangin la ban yo ban la ban sem ya kani sisya ngila ban poi sya beneng ngila ban poi sya upa kai kata galanti ya kani galanti hakaba Jisu ulabu ulaseng hangi iwe piwe labu laseng hak ani ka sala thai kata galong ngin sian na gospel jong Matthews kalenong ka bakhan riu ka khot ka bakhan pra hakaba Jisu ong o Petrus ngante ya ka balang jonga bat ki bo jong ka dujong kinom la ban klem ya ka te kanai ken kita de kata galanti hakaba Jisu balai ngila balai haka jutang matamangin lap ba ya kene ka balang ka ba Jisu laseng pakadai galanti kum nang iyo de nama balai Jisu long ngadai galanti kum ta ki para bangai barok ginong bu Jisu kila khot dal de bagi dai galanti ngilap ya kene naka kamjong ki apostol ngilap adu nyusen nang ta naka sithi sai Hebrew si sen bat na ka sithi ba a jong Petrus kanlong ba ar ro ba ar ngilap si sen te kum ta kani kan katai galanti bat hadir habot ya kani galanti nama balai kita ginong bu jong Jisu kana ban penya pe da kiwai kum ta ya khot ya kani galanti da ka kun hon jong Kristen kum no Kristen kumut ginong bu jong Jisu ngin siam ya kani na ka kam jong ki apostol kalenong ka bakat wei kat khot ka ba apun riu hakaba ya kani labu ya kani keteng hakas nem prapusan edi hadin ka hagas nem sispa nyo ya kani kalanti ya kani ka kunhon jeng Kristen kinong bo jeng Jisu lakhot no daga keteng Katolik ya kani lakhot da u Ignatius u bishop u balai hadin jong Petrus bat u Ignatius bakoi bishop jong Antioch kumta u Ignatius bakoi lakhot ya kani Kristen ya kani kunhon Kristen da ka keteng Katolik theke kamut kumno kene keteng Katolik kamut salansa ngin sem ru ya kane na ka gospel jong Matthews
kan nong ka ba aku pra kat khot ka ba khat khandai ha ka ba Yesu ong khile siasat la ka bathai pen baptis lagi ha ka teng pa baru kun baru men se ma kun te kum ta balai ni yo e kan teng Katolik ni yo de na halo jong kan ni ko nong te ko para bangai pra Kristen baro haba pilatip ya ka de glanti jong ke hisa ban poi sap neng phim de ban hun ru tang ba pin yo baptisma tang ba pin ya lap ya ke tin jong blai ke tin jong pi de pi de ru ban imha ya ke im jong pi ha ka ba Jesu la ong na ka gospel jong Matius kan long ka ba nyo kan khot ka ba at wei ha ka ba Jesu ong phinom la ban rung sai himau blai da ki tin jong pi da ka ba ya lap ki tin jong pi pi pila ban yo bandung si hima jung blai la da pi ngu pi le pi bo ya ji kai ke jung blai ya kum jung blai ya ji kai jung Jesus Christ te kum ta kan ni ken ku para bangi ka bangi de ban but nai kwa ban po siap neng le ban but ken ya ke ji kai ke jung Jesus Christ na bingin la ban po siap neng nang ta hoi la nang la ban po siap neng Jesus hikai yang iwe pi iwe ru ni dai ru ban e ja ublai kum ju ni dai ban e di para breu la dai ngile kum ta bot ni la ban pendep ia ki chou tali kum ju ublai ngin sem ye kene na gospel jo Matius kan long ka ba ar kat khot ka ba lai pun breu hadu sau ko Jesu ikai yang iwe pi wei ulum lang kene baro si chou tali kum ju ublai hagi atali kata kalong ban e ja ublai ba kum ju ru ban e para breu te habang ide ban e jo blai para breu ngin lap ya kene ko dong rem kum no ho ngi de ban e jo blai ba le nama ublai ba thau yang nga ulah thau ya pi ba le ngin e para breu ha ba ki breu kim de gi nong thau jo ngi ba le ngi de ban buram ngi de ban e para breu ngin sem ya kene na ka kitab Genesis kan lanong ka banong kong kat khot ka ba a nyo ha ka ba ublai ulah thau yang ngi iwe pi wei ya pi yang nga ha ka du ju uhi te kum ta ni de ban e kin para breu te habangi e ya ki para breu ni e jo blai ni pendap ken ya kan ni hukum ke jo blai chu u Matius hagal long ka ba arposan kat khot ka ba sau phau ha ka ba ulong pi dai ru ban le bhai ki wei la da pi le bhai ki wei ka mot la ban dai ki ba duk ki baru spa ki papang beistam baro ki de jin thau jin blai ni de ban e ji ni de ban yarap ki ha ka por ka ba ki dam kam oi wala ki ruspa ane ha por ka ba ki pang beistam ni de ban yaram mula dangi le kum ta u blai u sakut ku ini ha ba ki don ki bri ki baduk ki tangan ki syak ki krem yarap ki kat kum ki jingla ki junga ki jupi ka ba u blai la ai ni we pi we kat kum ka sap kat kum ki jing don ki jing em ka bang ni dan yarap ki ki we da ki nilai kum da kamot uji sulong da ki le ai hai baret hai ki para ki ben para ki baret jonga dan le yang aro dikem tangi dei beken badiara iwe ba ni dei ru ban kan mau ya ken ni habai ni ko ngu yang singkai ke jong blai yang spotuli si kum jong blai yang singkai jong Jesus Christ ulong ba pi kwa ban poi sha beneng la ban poi sha upa pi dei ban bu jong ti ka ba manga ngale ti kum ta ban long ki nong bu jong Jesus Christ kam dai ka basuk ka dai ka ba e repat kalong ka basuk rada manga ba pi ni syane ba ublai ngia rengkat ba ublai ma balai ba ublai ki ai ba ro la ban long Matius ka kendai a kunri ti kom ta para bangai ko para lok baro habang ngile ya kamon jong ublai habang ngile ni bo de hikai ke jong ublai ki hikai jong Jesus Christ sibun ki jing sibun ki jing tunju ki jing ele hami ken mau ya gani ikan mau ya ka kitab Genesis kan long ka ba san pho ka khot ka ba ar pho ha ka ba kumno uni Joseph ula ong kumno ya gini ki men ki jong u long ot ma pi pila le ben yanga le sniu yanga le blai ban na ka daw ki jing le sniu jong pi blai ula le bha yanga na ka benta ki jing le bha jong blai da ka ni kelenti ka ba pila ben blai ula kerhu yang iwe pi we ngalala ban ya rabe pi te kom ta ha ki jing pe jing gibreu ha ki jing le ben jing gibreu ho ngi so sang sot ya la de ni sha le ben lekin mau la sha ne hu blai ya le ka man jong blai ublay sa kete yangi na kata ka bom dan jikran su kan ajing kerben na kata ka jing sya le ben kan sa goi gasi sa kete
sayo kata kana ko buram na kapta ko buram so ublay sa ko yang iwe piwe kumbau Joseph la syade ndai pat dai na kamta kiji syade ko jong u kumta kinmen ki para bun ki bri layo je mentoy na de na kapta kiji le bang ki jong ki ti kumta para bangai paro kemau kani darang ya hakal ti jong ublay sa ko yang iwe piwe min sem sibon kiji tenjo kemau wandu untuk je kan ublay dorangkat bat iwe piwe wat ngau ba ublay dorangkat bat ngabat pi habang sem kiji jenja kijing kham tam kum hakani kapor jong kani ka kham covid khat kan dai ublay dorangkat bat pi tem ta IT kanya ublay ya rangkat ublay ha ko wi sini la ban job ha ko wi ka sini la ban job ka don kam na ka banta jongi jonga jong pi in IT ublay usake usada ko barlo rajo baro ho nya dorangkat bat ublay kan bang ngende ban klet ya ublay kum nu ngende ban klet jadi banjan kan su ublay da ke ai da ke jing duai barbo te kum ta kum nu ngin jan su ublay kum nu ngin duai bun gibri ki ong kum nu ngin duai ngim nang ban duai gibri teng teng jut ki ben ha ba ong kum nu ban duai ki ben ngim nang wat tang ban duai te menta kum nu ban duai u Solomon wi kay ni iwe piwe ha ka jing kuling ban ko wi kay ni iwe piwe kum nu bang ide ban duai ho ngi la le ya ka mon ju ublay ong pan ngan sai ha bangi pan du kan mau nyim dei ban pan tang na ka banta ka ji mentoy la di pan ya ki na ka banta ji mentoy ya ki wai ko ba Solomon ublay ong pan ngan ai pi klam pan na ka banta la di ya ka na ko borom ka spa ka phau ya ki ji so pha ju ka ne ka bathai ban job ki nang suon ka kum tar handrai Solomon pan kum nu pan na ka ji start ban la ban syara ji pa ju ublay pat punya per ka babha ka basni te kum ta mangi ki ni de ban bu sai kum ta ublay lu sotna ya kata jin dua jong kum ta ublay kurku tang na ka benta ulayo kata ka jin sta le lu ka kuru ya ka spa ka po kana ku muram ya te ki ni de ban pai bun sai na ka jing im ku jonga ka jong pi baling im yo ha bangi duai ha baling pan bakla balai u Yohanes u Jacob ba khoi du ulong hakal nong ka basau ka khot ka balai ulong balai nyim yo ya ka bangipan bakla tim da tubur kenya ka dungsa ka jung Solomon pa na ka banta om ni yalade nam ta jung kiwai jisu wan cha ka ne ka pathai na ka banta jung no na ka banta jungi ni barok ni wan long bri cha ka ne ka pathai ni wan ni im ble la ka khui ni ai ka ni ka jing im om de na ka banta ni im ni yalade ni im lu ban yarab e kiwai ban pentengen ban ai jing kerman ni kiwai ban yarab ma kuliang kat kum jing la kat kum kasap ba uble ai ni tarangi le kum ta kan nu kan ni pathai wat hap leng jing dia kan da barbo la jing tengen kan da barbo da ke jing sung wat hap leng jing ke jing tenju bai kan du ha kan ni bo lemar ka benta jong ke jing kan rei jong ke jing sakriang bastat jong kan ni ka covid-19 yarab kan iwe pa nu uble un ai jing sta dengi na ka benta kum nu bang la yarab ki wai na ka benta uble so ku dei na ka da jong pi na ka da ko jong nga ki bai kin sayo jing ku te kum ta tulong ki jing ku ya ki wai nang ba kan sinsyar ba kan ni pathai wa ha pada jing je junju inda parbo ta jing su ke jing man ha ke jing jungi ke jing kasam ha ki im lang sa lang kum ju para ko wai te khu blai sibon u blai ni ko khu yi pi